Sachisin ngapdeng subhai phi shakane ke channel perlu minta ke semi mikranya ke ke project ke bake India ke thumun pendap hakini kisnyam ki benangwan lada urlong ke India kelak ben wemno e ki shipai ben petrikam no da ki robot haka thma bat haki we ki benta ki bakongsan hato ki shipai kin du kamno lada kine ki robot kin trikam hari India ini pe hadu ke bukut ya kene ke video ke India ke de keri ke blak ki ubha haki tiar thma bat ke badang pen kre shushu na ke benta ke badang sawan banyada ya keri India baro ka we habadon ke thma ke Defense Research and Development Organization lane ke DRO kadang shina ya ki humanoid robot soldier kini ki robot kini yarap haki jaka ki badan jingma bat banyada ya ke jingim jang ki shipai na ke jingma ya kene project la sedang sausnam mensyuan ke DRDO hadu menta kadang yale ban pen bhai kini ki robot kadang pen bha kumno benjat benjeng kumno ben raya keno ke kam wud klem da pen slam da ka pen kam da ke AI kumno kini ki robot kini yale haki jaka bat haki por ki badan jing nada kini baru kini yaj bet kumba ka DRDO kala thumu ki Indian Army ki pen kamno ya kini ki robot hausnya arjar punyo kane kan pelong ya India keri ka beningkong ben kam da ki humanoid robot haka thma ya kini ki robot la ben kam haki babun benta la ben kam haki bordar berkhamtam ki jaka ki badan jingma kini ki robot kini ada bat kin pej ya ka bordar haba kinang shun ki wan benrum kini yarap ro ben wengi ki bom bat ki lanman klem da pen bethe knang ben yada ya ki shipai na ki jing saw kini yarap ro haka jaka swar habadon kam kerki bentek action ne ben yele dadon kanu ke jingjang kini yarap ro ben kit ya ki tiar thma khamtam haka jaka balong lum bat balong klaw kini ki robot ki don ya kata ka advance AI kabumut kila ben shimrai klem da pen slam bat ben mare klem don jing thot haki jaka ki balong khorum khram kila ru ben adjust sapdeng ke thma kila ben mare stat shalom shaklaw kum balong ki shipai brew ki don ru kata ka bor jing tip ke bakhan ki tip ya ki jaka ki badan jingma kila ru belum ya ki data ki badan kam bat ben yatre lang ru bat ki shipai brew ya ki kiti jung kila shina ben bat ya ki suloi kum bale ki shipai brew hoj ben shina bat ben pen kam ya kine ki don kam pun ki jinglot India kadan kam ban invest bisa haki AI robotic bat haki smart system Henry kane kade ka long term plan kam dei ka bakerki minta ka shimpor da kisnya men pendap ya kane bada ka India kala ban pelong ya kane ka India kan long kari ka khan bor haki por ki benangwan haki kam thama hausnya marjar opinyo ki robot soldier kin sadan bentah haki tamat sipai jong ka India kane kan wan rai ka jingkala ka bakraw haki jingle ya ki thama Henry ka jingli ka bakraw kolong hato kini ki robot kin shimno e ki kam jeng kipleu hato ka sarkar kan thungno da ki robot e ki kam ki bapher nyimtip ya kata ka por kan sabatai Henry nyimde bendu jingkermen namar ki robot kim trikam klem da penjat ki brew ki robot ki dei tang kinong yarap ki bakham kloi bat ki bakham stat ya ka kam bat penyada ya ki brew na ka jingma sa komen pismu kumno halor kini ki robot hato kilong ki babhani ki besnu jin sakendo hat wai pat ka video khobleshbun